Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uwe Rangbah brio ubala Southwest nam karta ubala tip karteng kum unaben sing nakasnong mukhla ula khlat Hashen hadiem bola hap nakwe kali ga pen hair stat bha ha ka jingki flyover kabadan ho Umïam kani ka jingja raja ha ka por architect minski ha ka ar khundai tri uya yong arja option uni Rangbah ude bosong ha ka kali wagon ar kabadan yu registration number ML not san AC san iwe saw kabalanya du Govinda Biswas kani ka kali ga de ga bala pen hair stat bha Handai hamar bapoi ha flyover uni Rangbah ula hap na jong kali ban hap sha kasurok kabadan shakrum lai thu begidan sa arngut ke be shong lang ha ka kali ke bagan thu yu bijoy sing ubade upara jong te ubala khlat bat ubares marbo ubana puryang baro arngut kilamen sa ya ke bamen sa la pen ke civil hospital nongpo ya kani ka kali la tano sho Umïam police station ba ke jingtok ke penya halor kani ke jingja kadang ya shkhamat